Ki runar bomla itu kela lek ban prongtu ya ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Maukerwat branch kabadon hak snong Jakrem Southwest Khasi Hills District. Katkum kejing itu jong ba Shanbor Tiuso Superintendent of Tax in charge KHADC Maukerwat branch long ba halor kini kejing jia ya kasngi berkapor jong kejing jia amla ban tipshu lagadai ya kasngi sajan ya kasngi ublai ni hakala sngi ublai Handrai la shu antat bakala bande hiki pormet namar nadu kesngi sajan hadu kala sngi blai kani ka office khang ba amde kisngi long trai halor kani ki jingjia la yuthu ba katkum kidak kisien bapau ki dinjat haki benta ba habar jongkan mala ba hajrong kerunar kilakiu nagi benta ba shadin jong ke jingtei langba kamala ba najrong da ka ba kila penpat ya uhuk jingkhang badrung syapo ki kamra kirunar kila penjarru ikitala jong ka kamra Superintendent of Professional Tax in charge Maukerwat branch office ka kamra banle yaki professional tax bat ka kamra basyong ka magistrate first class subordinate district council court Khasi Hills Maukerwat bat priang ru yaki kot kisla hamadan shu la yuthuru ba kila de pentip hakibor pulen media ka jingja jong ki kot kisla ni kitiar kitar katudu menda amla bantip bat ka jingtoket kadangya chakma Chấm đuổi tay, tay rồi, tay yếu đấy.